Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Katkum gi khubor balayot lum lay tho bak United States kalather nreutli ki bom ki bakhlan bor baha ki tiar nuclear jong ka Iran mynnin kamit lani ki blai kyrteng GBU 57 massive ordnance penetrator MOP kite ki bom ki bakhlan bor baha ki lether ha ka ktem ka baha paradoh la lether ya kite ki ktem da ki link sunya pom B2 ki bala ban kit hado artli kite ki bom ki bakhya kumba lai phaw hajar pound lani khatsan tan la pentip paidbah ya kate ka jing ther bom daw Donald Trump u president jang United States ha batha ka social media truth social kite ki bom GBU 57 ki rung hado ka jing jiliu ka ba ars pa phot sha ka meramau lani ka ba ndre phaw phot la da ka dei ka jing tei ka baskhem bha bat ki dei ki bom ki ba byang tam ban prung shaki ktem nuclear jang ka paradoh ki tiar nuclear jang ka Iran ki dei ki balasna hajan ka nongba kwam nalor kate ka jing khyrwit ya ki tiar nuclear ki ladan salai photli ki ling sunya pom jang ka US ki balek khyrwit ya ki chaka bo tiar nuclear jang ka Iran ha natans bat isfahan bat lapan heri ki ling suny naka ktem jang ka US ka badan hadureo kini ki artli ki chaka ki de ki chaka bo re uranium jang ka Iran